kano kano ka kam kin hap ban kylli. Da mut ban shet jingtah dang hap leit ong kum ka seng Congress kan ai nuksa. Hap leit ban ong Madam Sonia, yn ai pho ym pyneng nupiat ne. Kumjuh da ngi kwah ban pynbha ïa ka jaitbynriew ruh, wat ïa ka NPP hap leit ong ïa u Conrad kumta hi. Yn ai shuwa ym pyneng ai pho piat shong chan u jhur. Ngi thung fund shane ruh ngi thung tang por election se. Sah dien ngi sah dum kumne. Na kawei ka por sha kawei ka por. Ka dei ba da ngi wan ban kren kumne ha u Mike Peace ruh sheptieng. Pyrthei mynta lei ki nong comment phin peit ki ong ïa nga u ksew lymwir. Ym lei lei kam pher. Ki ong ïa nga u boit. Ym pher. Namar balei haba mih shakhmat ban kren lada dei na ka bynta ka jaitbynriew, naba dei ban pynshai na ka bynta kiba kren kynthoh, ki briew ki kynnoh hi kumta. Namar ba nga nga la sngewthuh haba nga ïalam ïa ka kam shnong ruh kumta, nga ïalam ïa ki kam ki seng samla ruh kumta. Haba mih shakhmat nga la dep sngewthuh ruh ba ka ish bad ka shish ka ïaid ryngkat ryngkat. Ym don jingsngewpher. Namar ba ka jaitbynriew jong ngi mynta ynda la dep kane ka election kan sa mih biang kumto ni jingïaryntih to long. Ban rah beit tang da kawei ka lama, kata ka dei ka lama ïong. Don kiba beiñ ïa ki seng bhalang ruh. Hana ba ki seng bhalang shaei ki mih mynta por election ynda la dep phi kawei lama ïong. Ngan ong ïa phi ki seng bhalang ki la duh thiah duh dem ha ki baroh kine ki snem kiba la leit ban ïathir na bynta ka jingjot ka jaitbynriew. Hynrei mynta dang shah beiñ. Phi ïohi ka sorkar tharai ka don se ban ong ka beh ïa u bar jylla ba ki wan rung tuh shapoh ri Khasi jong ngi. Don. Ym dei tang ki seng bhalang ban ong ba leit khylli kot ki sla da phim biang ban beh. Hato kim la leh ïa kaba dei eh? Kiwei kiwei ki party ki beiñ ïa kata ruh. Ki longkmie jong ngi kiba don shane ha ka por election mynta te da wan pynbieit la shu ngop shi shu ngop. Hynrei da wan pynbieit dang ngop, da ong dang sngewbieit. Mynne mynstep ruh dang don sha shnong jong nga. Dang wanrah pisa khyndai shiphew hajar iwei i longïing. Mar syndep ai ki la wan ïathuh ïa nga. Kata ka dei kaba khuid. Shim ïa ka pisa. Namar ka pisa kaba phi ai ha ka por election kam dei kaba phi wan ban kit khlieh ïa ka khia ka shon. Ka dei tang ki kam pynbieit suda. Kaba phi da phi don katno katno ka pisa ngin ym bieit NPP da lei lei ruh em. Kane ka UCC ruh ka la ap hajan mo. Ka long thik kum ka CAB. Ka shu ïapher pat ka rukom pynlun ka long beit ban khñiot ïa nga ïa phi u jaitbynriew rit paid. Ka UCC ka dei ka Uniform Civil Code. Kaba mut ka aiñ, kawei ka niam, kawei ka jaitbynriew, kawei ka ktien. Kita ki aiñ kiban ktah ïa nga bad ïa phi. Phin ym lah shuh ban ong kren ktien Khasi ne hata i por da la ïaid kata ka aiñ. Lada ngi ngin ïa ailad ïa kine ki party ki bym pyrkhat lem shuh ïa ngi. Kan ym kylla tang kata ka UCC, kan sa kylla noh UCA, ka mut la long aiñ la pynskhem. U paidbah Khasi jong ngi pat u ïeng ha ïing mane kaba heh, um pyrkhat ïa kata ka jingïap. Phi, ha ki news, ha ki kot khubor ba ka jingshah pyntwa ki ïing mane. Dang don pat mynne mynstep kita ki rangbah, ki dei ki rangbah balang kiba wanrah ïa ka pisa tuh ban wan thied ïa ngi paidbah. Phi tharai kum kata ka dei ka jinglehrain? Ngi sngewthuh ba hapoh Meghalaya jong ngi ka dei ka state kaba ngi ong ka Christian state. Balei dang don kum kita ki kam? Ngim pyrkhat shuh ba ma nga tharai da ngi lah ban pynjop election, la u ïeng la ka BJP ruh hane u biang beit. La u ïeng la ka NPP ruh u biang beit. Hynrei khlem pyrkhat ba kine ki pateng bynriew jong ngi kin ngam. Ki khun jong ngi mynta kiba dang leit skul, ki kmie ki kpa kiba la shitom na ka bynta ban pyndap pynbiang ïa ki khun ki kti. Hynrei dang wan ka por election pat da ai 5000 ne tam ba ai utei namar bai mluh lei dang tang ai 2000 te u ai san kawang shatai plak. Ynda la dep Ka jingkawang jong phi ka kut baroh 5 snem, khnum hangto kham ai ei ei. Byrngem bad miet bad sngi, na wan por election ruh kumta biang, rot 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 rot, leit par hajan. Ni ngi lei dei sha phi te mynnin ha kane. To to to, pyntam biang sa 1000 long 6. 11,000 ka wan 10 snem. Ïa kawang kumta shi kumta. Ngim lait ban ksai. Ïa ka surok don kiba ong hane. Oh, ba kane ka surok lyngkhoi nangne shaduh shatei Sohiong lah ba ha briew mynta mar shu wan uta u MLA ba thymmai. Ngan ong ïa phi, kine ki lynti ki syngkien ki dei ki skim. Uno uno u MLA haba long MLA u don la ka bhah ban pynbha ïa ka constituency. Ngim jied ïa u MLA tang ban shna skim, ban wan sam skim. Ngi jied ruh ba un ïada ban ïaprat ïa ki aiñ kiba ïoh ktah bad ngam ka jaitbynriew. Balei mih ka seng UDP, balei mih ka seng HSPDP, PDF bad kane ka VPP? Namar ki kwah eh ban ïaksaid na bynta ka jaitbynriew. Hynrei ki jaitbynriew jong ngi pat ki longkmie ki longkpa ha ka por election ki kylla dohnud maw. Haba ki wan pynshai election kumne, nangne te la sngew dei eh da leit sha ïing thnum. Balei thnum? Namar hangne shu lut ei bai shang te mynne la siew 200 mano ban wan ai. Nga lei la pan u tei lui dar te mo kham ai ai te ito ba mon mon. Kami kum kita ki jait kyntien ruh. Ngi shai ba ka UDP, ka HSPDP, ka PDF, ka VPP, ki dei ki seng ri lum. Hynrei ki paidbah ki dei ban shemphang. Weng noh ïa ka jingkyrshan ïa kitei ki party kiba wan na shawei. Jied ïa ki party kiba dei nangne na poh ri lum Khasi, ngin sngewthuh kein. Da phi ong ani dei thah, ki sngewthuh ba dei ka tlang. Da phi ong ani thar, ki sngewthuh ba phi thiah hapoh tyngsok thar ñiuh seh. Da phi ong ani jem smom, ki sngewthuh ba ong hyndu du kynthah. Hynrei phin ong ban jied ïa kata Congress lane ka NPP lane, ka long thik shuwa ba kin leh ïa kano kano ka kam, kin hap ban kylli. Da mut ban shet jingtah dang hap leit ong kum ka seng Congress kan ai nuksa. Hap leit ban ong Madam Sonia, na ai ko um pynïeng nupiat ne. Kumjuh, da ngi kwah ban pynbha ïa ka jaitbynriew ruh, wat ïa ka NPP, hap leit ong ïa u Conrad kumta hi. Na ai shuwa um pynïeng ai ko piat shuwa chan u jhur. Da ngi ïoh da ki Chief Minister kiba dei ka jaitbynriew jong ngi, ngi sngewthuh ka jingshngaiñ ka nang don. Ka dei ka roster policy sa kawei ka bynta. Kaba mynta ka la sdang ban pyntreikam lada phi bakla. Don kiba pynshai ïa kata ka bynta, hynrei ngim long kyndong sngewthuh shu ïa khap tu tu khmat tu ka long kam long. Ngim sngewthuh ka dei ne kam dei ne. Ka tap ka kot 500 tang por leit tabut tngang ka wang. Na la dep pat ba be thap sha langmat.